Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli piba rock jang subhai pi shiki Khubor kimat. Nikon sham ya pasha shiki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Jylla. Kumbashi spa proposan wut ki samla na Kylleng ka East and West Khasi Hills District kila 1 shak recruitment drive belapelong da Meghalaya State Skills Development Society jong ka Sorka Jylla haringkat ka jiga trailang bat ka District Skill Committee ka East and West Khasi Hills District. Ya kini ka recruitment drive lapelong Hatirat Singh Memorial Hall pening umyong Mairang hakar Tarik Rymphang ala pun rio. Ka dor bashnong mau ba bagi khot jong ka Khasi Students Union ha ka janmit sni sajain ka arpoi Tarik Rymphang arja pun rio. Kila yo bat kumbas san phongwat ki bar Jylla bat ki Muslim ki bawan na ka Jylla Uttar Pradesh na West Bengal na Assam ki batmu ban buhai shnong sop ha ka shnong mau ba daga ba pelong ya ka Bilal Masjid ka badon ha ka shnong mau ba kum ka cakari tengen. Dagi spa ngut ki pajba nong shnong jong ka shnong huroi bat ka dor bashnong lahaleng ki artli ki shnong ki bahap hapok ki East Giant Hills District kila mi ban persha ya ka jing ithu ka Giant Hills Autonomous District Council ya ka dong pershin kum bashnong ka bathamai ka LS Imli Production ka bari ka shlem ka baju pinmi ya ki film ki music video bat ki program pin bernyai ki patba kala rakhe ya ka jingdap South License jong Chief Executive Officer uba Lencius Imli da ka banok senyang ya ka snam ha ka blood bank jong ka nong po civil hospital ka Khasi Hills Autonomous District Council kala yo pediang 8,000 South Spa san punyaw tili ki jingterwa na ki MDC na ka bentaban yo ya ka scheme balamang na ka tight but untight balamang da ka sarkar pedeng ling ba ka 15 Finance Commission kini par kilong Khubor na Kylleng ki benta jong kari ka President jong kari ka Draupadi Murmu kala rakhi ya ka Rajaji Utsav ha Rashtrapati Bhavan Cultural Center ha ka skining kong bat kalapli patba ya ka dur jong Chakravarti Raja Gopalachari ubadi Governor General baningkong jong kari India ha ka sinjam ka bakong san ban pinskem ya ka jingdon jong kitna tre kampat ba ha ki jingtei bakong san haduriaw ka Sarkar Kerala ha ka skining kong kala soy ya ka jingete soskular ka basongdor 8,000 crore tingka but ki likely ki Central Public Sector Undertakings manchna ya ka Integrated Logistics Ecosystem ha ka Adani International Sector Visit ya ka thup ka bakhadu joginong thep vote ka Tamil Nadu lapen mi patba ha ka singin kong hadien ka jingpin kala ka babnia ya ka balale but ada ka burenti ya ka jingtha na ka Election Commission but ka yeng bisha Supreme Court of India ka jinga kawangkti ha ka san Pyrthei haswa ka election sha ka ying dor bar thau an jong ka Tamil Nadu unogelam jong kalyang persha u edapadi ke Palaswami u la kentho ting yaw sumbut mentrang ba u udhaya dithi Stalin kum ka jing ajuba ya ka jing kentho balapin mi dangshen da unogelam ka DMK ka Rajkot Municipal Corporation ha Gujarat ha ka singin kong kalala man pin prana phang ya ki 6,000 sauspa prapkanai tli ki jingtei bian ha ka than jangleshwar bat harut ka wa aji kani ka jingpin pra ya ki jingtei bian kala sedang nadu kapon nyo biji minstem rengkat ka jing sanran lang jong ki bor pulit bat ki magistrate ki shipai kari India kila la ban pelat im ya ki saupun riwon ki dong jongok kai Pyrthei ki prasa kut hadin ka jing hab yor ka bajur bha bat hapdeng ka jing snew ka mariang lai thu ki bor sarkar ha ka skin kong ha ka sinjam ka bakong san ban pinben ya ka jinga ka japut hapdeng ki Jylla ka bala sa teng naslam ha ya umau put baningkong ha shilinter ka khaput ka Assam Arunachal Pradesh ha Sejosa lai thu ki he sarkar Director General Jongka Assam Rifles u Lieutenant General Vikash Lakra u la Shong Jingalang bat u Menteri Rangba Jongka Jylla Manipur u Yumnam Kemchan Singh ha New Delhi Banyakran halor ka Jingade bat ka Jinglong Jingman ha ka Shongsuk Shongsan ha ka Jylla Manipur kini par kilong ki Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei u President Jongka United States Donald Trump hadu menta udang bishar bnia yakilat kilinti banshim da ka sinjam ka bating persha ya ke Iran watla ki parlok ki baya jatam Jongka Tehran kata kum kari China bat ka Russia kilapa bakim kwa ban ai jingkershan da ka bor shipai hakanu ka jangkan at bat ka United States ka United States bat ka Iran kila rai ban beteng ya jingakran watla kala don ka jinga pher hakar kompensation ha ka bayade bat ka jingpen mi nuklear u menteri ka tnak kambari ka Oman u Zayed bin Hamad
ha ka sngi ublei ulo ong ba ka jiagran jong ka US bat ka Iran kan salong biang ha ka sngi palei ha Geneva Khubor pahara jong kri Mexico kla yo siat penyam yo Nemesio El Mancho weni kisnar nong hi drugs badon bor tam ha kri Mexico kanika jiakun hapren Khubor pahara bat kiriu king atiar jong u El Mancho la ong ba ka de hadin ka jinga pin ibor Washington ban khanglat ya ka jingshalan yo drugs na Mexico shakari America ka India ha ka sngi ublei ka la kentho ting ya ka jingher thma ki sipai ka Pakistan de ki ling sun cheki benta jongkri Afghanistan ha ka ba kiriu pat ba ki la yam kenthop ye ki kenthei bar ki khna uwei u noyalam ka Bangladesh Nationalist Party la minsaw hadin ka jingthambor na ki rio ki bamla bani thu ki durkhmat ki bala sinrait kuli hagi than kala bagan jong ka nongba dhaka lai thu ki la pasai Khubor jong ka ni ka than kani ka ja ha ka mit sngi ublei tang hadin ka tu ka ni sngi ba ka BNP balayalam daw Tarik Rahman kala thaw ya ka sarkar hadin ka jingjam ha ka election parliament ka balalong dangshen Khubor Sanshar ha ka Parsa district jongkari Nepal ha ka singin kong kila penjari da ka curfew ha ki benta jong ka nong ba khapu jong ka Birgunj da ka ba penpau ba ka don ka jingbam shngan hadin ba kala mi ka jing kan at ha pen ki kan hun riungan Hindu ban Muslim ha ka than Shripur jong ka nong ba ka jinglap din ya ka wei ka module ka badon jingadei bat ka senking atiar lashkar e taiba kabalat mu banle yaki kam pentri ma Delhi ban hanong ba marjan kala penmi yaki kattu kat ni ki jingtep ki babnya yaki buj bapuri jongka ISI banle yaki kam pentri hakari India hakapor ban saman tikitu glong Khubor hakimat kimat dasngi khublai